Hello paralok baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien ha kane ka channel ka jong nga. Da ka jingkyrpad rit ka jong nga ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video, ïoh lehse don na pdeng jong phi kiba dang wan thymmai ha kane ka channel, sngewbha ban ai ka jingkyrshan ka jong phi da kaba phi share, like bad subscribe ïa kane ka channel. Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Peit la jia aïu ïa utei u briew ba dang shong hapoh train katba u dang muja ka peit mobile. Hynrei la don pat uwei u briew ba la mut sniew ïa utei u briew ha katei ka train. Hynrei utei u briew pat um shym la kynmaw ba la don ba mut ban leh sniew ïa utei u briew. Namar um shym la kynmaw ban peit shadien jong u namar u dang muja ka peit mobile. Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Hooid, nga ai khublei ruh ïa kito kiba ju comment sih comment sang ha kane ka channel. Namar kim ïoh jingmyntoi, hynrei nga ai khublei ïa ki namar ba ki la pynshitom, ba ki la tim sih tim sang ha kane ka channel ka jong nga. Hynrei ka jingai khublei ka jong nga ka ïaid lang ïa ki ruh. Wat la ngam lah ban buh lang ïa u soh ba pyut bad u soh ba bha ha kajuh ka kriah, hynrei nga hap pat ban ai khublei lang ïa ki. Khublei shibun ïa phi baroh kiba sngewtynnat bad kiba ju kyrshan ïa nga. Ngin sa ïakynduh pat next video.